Tega bangan keran mentaka step fi gadai syapang ka jingbam sngongu. Ne hakibai pat ke gentin ngalabanong bau blai u yele persya na wi isi ba ya kibri ke badan ya ka jingbam sngongu. Pi ha pi sngu thu abang yong i bam sngongu kamot kibri ki ba khanyum kibri ki ba dale kai ki ru umjuhun ki long criticize bet ki yet daw ki kwa bet dale sakanu nuru kadan baik katu mensim jingbam sngongu pi ki kun Israel habau blai habaning kong ki kun Israel ki long marau hari Egypt khat pi ki long marau ki sha ban ben Egypt mo sha le ben nei u blai u le amnu u pha yo Moses ban palat iki na jinglong marau noi pin pet ki kun Israel pat ki bri ki ba khnyum ba ki khnyum yu blain dala jan dala jan poi ka tu duriau basau kila pet shanu dan la chu ke wan ka jing e aki kila sedang ban khnyum yu Moses kiong o kadang bahai ngi bingi yap apo ri Egypt nang la ba sha ban ben tu namar blem dan ka jakatep dan ka lum jing tep ban tep yaki ma ngin sayap hang ni ha riklau di am tak ta di bleu la pli khalat makin niat na duriau ka basau bat dalalat lai tu nang Egypt baki la iap ma kila sha tep ka tu duriau basau kila ayat yang tu ndak apa sehari khlau la ayat tu ka riklau sin ma nang tu ki khnyum yang ublei ti oblei u isi ngani jing khnyum ba jing ijli ba hajaka ba ki khun Israel kenya tang khendiat sngi ki jaka kam de ga bajangai ban poi syakari kanan lagi habanya adu sau pho snam ti na kata kadau ngong ka jingbam sngongu kare ka ba ijli ba khmat jong blai kumju kini ki breu ki bam sngongu onong fi yau blai ka pawro hibreu kai kidan ka tuga spirit of entitlement nani ka tuga amen sim ka ba sngo bang adai ban yo abe kai dengan ong para bangat afi amle ngiru sisin ngila along kumtama ngam thau yenu ndinga thau kulum lang ano fi lesi ngiru ngila along kum takidan ki por habangi sha jing e abaki wan palat ki jing e ano afi ka jing im pila si pila deu bakha arsin pila dep le si ka jing kala ka bamot pila yo mat yu Jesus Christ pila yo mat ya ka jing pen baptis pila yo pediang yu men sim khut ba pila sedang man ya ka ni ka lentingan ong ting tek ki wan pihak banyak riklau kum bagilang ki kun Israel pat ka ki kalong kum no kimi nari Egypt katu ka penpau ya ka jingsha pelat lut na ka sai kum jong u pharo la ning ila banong mangi pat na no sultan ba kitu ginong Egypt let si ki pop ki bau bleu la pelat lut but let si kitu ki pop kum bak tin jong blei ong lap dap tep ha ka jing pen baptis no hadin balakala kamot dadap sanar tikum tu kiju kitu Egypt ru la tep ye kitu duriau ka basau atau duriau basau la tep na itu nong Egypt bat pila la lut la kita gi pop mrei ka jingya ti bihap ya riklau la si menta la si pidang ya riklau ta kawan sa jing e pipo ya ka jaka ka bakerdu ngonong pi riklau ka jaka la si menta ka yo ka ka pisa pidang ya ta karenti riklau bat ka penlong ni fi ba teng fin khnyum yu blai la si ka penlong fi banong ki blai nong try ngala le ngala mi na kani ka pop nga hamlet chu ka perthai men chu ngadang dan ka perthai biang ka pisah ke entry pet menta apa ya kani ka riklau pun ban ngala kala ka bamut ba pisdang ban la si ka dan ka podo no chu pi ban sedang ban khnyum yu blai ban artatin yu blai kembali ki kun Israel para bangai nganong fi katakan umlong ka ka jing bahaya ngai pi ngaro ajuya kani ka lentingan ong fi bat teng asno ngam try ngal ale ke bat balai kini ki jing e ki wan balai re ngasdang mania kata ka cloud dan teng ki bang bangan ong fi ngakum daud ngakum khnyum yu balai ban re ke para banget ladang idan hukum kata ka jing long menta tu tongin kala ka bamut no ngan pensyai fi nang ni kum no babengin light na ka jing khnyum ngan fi hawale sing kum khnyum yu balai hang tong idan kaman kala bamut ban realize pi bijum dor ne para banget ngiwan shani saka perthai lingkhut khamrai ngimdan ngano fi
Lam dam dan mano ba pensop yang ima ladai me ipa ne kitu ki nurses ma lan ni mo kitu ki bayarap lang kitu ki nong pen kaban pensop yang ban pensat yang ngi wan lengkut sa pertai ngim deserve ila da shui ngi la yap ang tu kata ka wei ka ben kom hap kam ka baar long ngi ngim dan hak banyo tangi ka jing pen emru pi jumat dor ne am habang ila ngam hak tu pop maskan mal dia habang apmam da kawan kan ka jing pen shoy sultan ban khajum iblai ngakan mau no ho dan kipor ki bang la khnyum bang khnyum nga kala ka bam no nga plan iri pop nga khat ira snam jong Jesus ban ngakan mau no ong tura jisu men bang adang long pop ngala ngam ha pop la jin malai no yang jin malai no yang senungan poi ngasong we tang bam pen im ya kan men sim ru ngala dai ban mangawan le chaka dujok ngadi mangawan syayap andai pijumot dor ne am ujisu kat ublai udai kat ukhon jong ublai nganong fi kini ha pertain long ayu kini ki yeng kisam ki jingdan nak ni ka pertai baro mau kiba ka pertai kal aban ai ken long ayu kat kata ka buram ka benang uji sukres uan na benang berkat uan na benang ka ba dan buram kata ka bakam dan ka pop kamu uan ka jinglong ngauret nganong pi uan hiar nganong fi syaduk ka ni ka pertai ban lek kumno ban syayap akading fenakal beri la penlengkut yu umyo isu nganong fi uan ka ni ka pertai uang wa tangbu ong kisem benang ka jakari dan ka jakari mo ndrei khun ubriu dan jaka watang ban bu ela klik kan bu yang ba tu ruspa wan ban bu juskus ong klik dino ye berkat ai ki beduk mo awan pau mot ba uji sukres nganong fi open ko mo kat ublei nganong fi nak ban tajong ban jong pi ne tak ni ki pop ki bangi la le mo tang ba hakajing ba ngi nang yai le usya yap ma nakam tajongi usya sempat mut berkat ya kata usya sempat kajawas nama nong pi sya sum do sum ya ka krum nong pi pa pangpan sengat sya berkat se kan ngaju berkat pat nangi berkat yang ni uji sukres la pi berkat ya kading fana pinjalat tu jing kanyum ong trai ji sungal dai ban let mang trai tang bam pen im ya kan men si muru tang bam pen lat kan ga pop kat no kum no kan kanyum mi kum no trai ji su bi kalau ka bakrau palat man ong ji ya ka ai ka bo ji su kres la le badangi sngau thu ya kan ngan ong fi dangi ai kan mau ka ding phana ong fi ai kan mau ka ai bo ji su kres ba le nginum bang bangim yo ka tangi kham yo ta trai ma kham ai ka ta hanai nang turaji sub khodor ngam dan hak te tang ban yo jing pen emru ngam dan hak te tang ban kalau ngaba khrau hanai nang para bang dan pat kibriu kibla yo jing pen emru ngam fi smosi ban ong namar baki khnyum ngam fi kum ki khun Israel Ikon Israel giri bela yo rejeng penem regi khnyum ila cross ya karat si regi khnyum ngau sibun lai thu to bakila bitar bau bleu la bitar no iki kim dan ka jing bam sngongo hidan ka minsim jing bam sngongo bat tang khendet ki poi sakari kanan no fi bun ki yap no akari khla let's see dan apa nang kan penki em yani let's see pila dan akari khla pis dang ban khnyum pis dang ban dan ka jingbam sngongo yo blai bat yakinong yalam jong phiru pe lada phim sngongo yo blai hakaju wapor pin sadon ka jingbam sngongo iknong nang yalam jong phi kibla yarap ya phi bapin ba bu blai bu ikinong yalam happy bakin yarap ya phi pin poi ka jing pendem phi bu ikibri de blai ba pendem re pen dan kam re namar ba phim dan ka jing sngongo le si yo blai kani ka penlong ba phin nom ka dan ka jing sngongo ikinong yalam tu phi khnyum ba phi sedang banyale persya no phi wangan yu thu phi kani kam bha kamera ye ka pen sngo si i tu nyong yalam bat kanum dan ke ga ba bhai phi bat phin sahab na ka jing long man sim ngakren na ka jing ne kani ya ka bang la ju i ba la ju jatan la ju jabun sini kam ong su tang jatan ba kidan ki beriu ki bam sngongo ki zang banyale persya ikinong yalam ki sedang bandan ka tu ka men sim bishni
kamen sim bangam balai ngade ban yo manga kani kamen sim competition kamen sim kabam sungu no fi bau blai katu ka khle bat ka jing sarang no fi nakata daw nang mi no nang de jing sungu kala ka bomot no nomor blai sungu tanat no fi boleh dan jing sungu tanat ya ki bam sungu no fi pai shu blai ong traji sungawan na do ka do no menta ngawan na do ka do no ban kala bomot traji sub ko do ban kala trai nang ni ka jing bam sungu trai ban pai no shemi ban ong traji sunga IT thamai pat bayo pilong kum ki khun Israel ngar kani ngapin kendet ban riu yang at barang ki duai ban step ong trai bon sin hoi ngaju khnyum mi traji sub ko do mala pelat nrai trai bakawan ka jing ki wan palat kini ki jing bam surla ban sha makalak dia ka ding phana bang aslang ki ba jang ka percaya bat bakata kawan ra ya men sim juknum tingin kala ka bomot ladang ikan mau ya bo la le ding phana kalvari ikan mau ba yo Jesus Christ ya jing sngau yo Jesus Christ ya jing pen sha len khoj na fi na kam ta jong ajong fi kan man ka jing sngau ngu ai oi thu pi gi bri bam sngau kinum ya islam kinum kiyo ha jing long sim ublei upat ba blei dan ki bri ru ki bam yo ya jing pen em namar balai kidan ki bri gi bal ale pap bangan on fi Handrai ka do no jong ki kadan ka jing sungu thu yo lo kon ra bangim long Vietnam kidan ki bri ki ba kidan ka to jing bam ki stu ba ki kimdan i issue hani ka pertai ba ublei wan ko mi kita wang ngam semuan na kita ki ba sungu dap sungu biang ni ta ki sungu ba ki ba hak ba sungu ranga wan nam ta kita ki ba pap ki ba pang ki badan kam yo nong kon ra yo kon ra ublei upat bai ka do no para bangai umpet thani ka bangila le na utep bangi dei tang gibriu umpat yaki pas chungi endro umpat yaka do no chungi kumno ngi tre na man kala ka bomot no ngi tre na man sngongu no iblengi tre na man sngorit no ngi tre na man ong try ho ngadang dan ka ni ka pop try ngam Vietnam try banwan tang banwan shi jing sen dan gibriu balang ta ngam ong ba bakawan ka muslim ji penar ki sau thu te ka pop try pan khut shama mi try hang ni ngadan pan khut no mami try ngam kwa try ban le arsap ta ko ban ko ngu emi ko ban sngongu em Tetu peramangat ini kelak abamut barakhat. Tura jisu bakodor ka ai bakani ka video kan tura jisu bakodor. Ngada duai tura kan kapor kan ketak eno let's say usutan layo ban tap igi daga jingbot perkhat ya jingbam sngongu let's say tura jisu kim sngo tu ya ga ding phana ka bamalale ka ding phana kalori. Kidan ka spirit tura jisu kata of entitlement tura jisu baki dei ban baki kwa ban yo kata ki dei ban yo dakim yo ki dom. Try la de kidan kena samlar ki balong ta ki bam sngongu ili kimi ki pakan try ka ibula le try ka ni kapor try nga keren balang makani ka video try men sim jang mi keren try jisu kin yo no ka jing sngongu kin pai no kin kala ka bam dan le se ki bala hap no na ka jing net kin try na ma ki wan ra ni ka jing bam sngongu bar ki le persya itu ki nong yalam jang kiru ki dan ka jing bam sngongu para bri try nga keren bam men sim khu un kta try jisu begin kala ka bam kin pai shu blai pa try jisu kin yo sat dar snam jang mi kin try ka bana kalvari Let's see dan kita bampat kelak bamut ki bampat khar sin ma dua in try moment sim khut un kta kin kelak bamut kin let shkai jang jing pen baptis kin yo pedang ni men sim khut kin try kin yo ka jing map kin try kin sedang ka jing em ka bathamai try oh haka kerteng jong Jesus Christ mana Nazareth amen amen da like da share da subscribe ini ka video pada pen sapriang kita bampat subscribe mai believe in subscribe now on fi yo ka jing hikai na khtin jong blai kalong ka jing start now kamdan ke ka bakham khra bani rajing start jang ka tin jong blai fila bandan ya ka education ngam ong kamdai ka basni umrei kan ma ka jing start jang ka tin jong blai kan yalam ngi am tang hani ka pertain rei sha banen ka bam jukut ka bak kong santam ka tabani kan du you Jesus Christ ya ro eu try